Ther bom ka Israel ha Gaza, ïap lai ngut ki heh nongïalam ka Islamic Jihad bad 10 ngut ki riew paidbah. Kawei na ka ïing mala kaba la shah pynjulor ba thombor ka Israel ïa ki seng lehnoh ka Islamic Jihad. Kumba 13 ngut ki paid nongshong shnong Palestine kynthup bad lai ngut ki heh nongïalam jong ka kynhun Islamic Jihad ki la shah pynïap ha ka jingwan ther bom ki liengsuiñ ïapom ka Israel ha ki bynta jong ka Gaza Strip. U heh jong ka tnat ka koit ka khiah jong ka Palestine u la ong ba hynriew ngut ki kynthei bad saw ngut ki khynnah ki dei napdeng ki lanot kiba la ngat ha kane ka apot. La ïoh jingtip ruh ba ki la don kumba 20 ngut kiba la mynsaw jur. Ha kaba ïadei bad kane ka na ka liang jong ka Israel ka la pynpaw ba ka ri ka la pynïaid shakhmat ïa kane ka jingleit ther bom pyrshah ïa ki ktem jong ki erang kiba long ki jingma na ka bynta ki paid nongshong shnong jong ka. Ki khubor ki la ïathuh ba kane ka seng lehnoh jong ka Islamic Jihad ki la don ka jingthmu mynta ban shim nongkylliang nalor kane bad la suba ba ki dkhot jong ka seng lehnoh ha Gaza kin sa ai jubab da kaba siat ïa u roket jong ki shapoh Israel. Shuh shuh ki khubor ki ong ba na ka liang jong ki heh sorkar ka Israel ki la ïai bteng ban pynkhreh kat dang mih ki sngi ïa kane ka jingïaleh. Kane ka jingleit ther bom ka Israel na suiñ ka dei kaba shyrkhei tam haduh ba ka jingïaleh kaba lai sngi hapdeng ka Israel pyrshah ïa ka Islamic Jihad na u Nailar snem ba la dep. Haba phai sha ka Islamic Jihad ka dei kawei na ki kynhun seng lehnoh kaba heh ryngkat bad ka Hamas ha Gaza. Ka la ong ba ka daw ka jingshah thombor roket hapoh Israel na kiwei ki thaiñ bad ïa kine ki snem ba la leit ka la kular ban pynjot ïa kaba shyrkhei hapoh Israel. Ha ka taïew ba la dep ki khubor ki ïathuh ba la ïoh ban sakhi ba don ki bynta kiba siat da ki flare katba ka Islamic Jihad bad katto katne ki kynhun jong kiwei pat ki la siat ïa bun tylli ki barrage rocket shapoh Israel hadien ar sngi mar ïa bud ïa ka sngi ba khlad u nong Palestine ba shah set byndi ha Israel. Hynrei kum ki jubab ki shipai ka Israel ki la pynlong ka jingleit thombor na suiñ pyrshah ïa ki nongshun. Kane ka jingleit thombor ka Israel ka la jia tang hadien kat kumba katto katne kynta ha ka step sngi hat majai ha ka por ba ki 40 tylli ki liengsuiñ ïapom ka Israel ryngkat bad ki helicopter kiba la leit ban thombor ïa ki katto katne ki ktem lehnoh ha Gaza.